Kublai pi barong pi dang sabhai pi syak tu kubam ta ka jan me chuan phash ki kubor ka bina pe try ke mat bakong san Kbi bina ka president kari ka Drupadi Murmu but ku president ka Serbia Alexander Vučić ka jinga dai lok ka bina kini ki ari Wanra ke India ya ke jingkala ke sensha kadar kumjo ban ai jing shakri ling baki por technology ong menteri rang bado kari Narendra Modi Lala bantek lakam bat khangla de ke jing sapriang ke jing pang African swine fever ong menteri ke tenat animal husbandry and veterinary upa ALHEC Bat kinja ka basa dok kha na balit phaino kinong die hadien ke jing pen benam la penni da ke sarkar jilla Ki khubor ke babnia ka president jongkari India ka Drupadi Murmu lembat u president na Serbia u Alexander Vučić kla menjur ban bo ka thong na ka benta ka jingya khayin na do ka laispa arpo million euro ka bamenta sha ka 10 billion euro ha ka bakut jongki ship house nem la pen pau ka tanat kor bari ha Belgrade ha ka sngi pale ka president ha ka jingle jurip ka balais ngi sha Serbia na do ka nyaw tere ka do ka khandai tere matau jilio Hapa penpau kila pathai khubor shapang ka jingedai ka India ba ka Serbia us Secretary jong ka tanat kor bari u Sanjay Verma ulaong baha ka ni ka jingle jurip ka president ka ri ka Drupadi Murmu kala penpau ba ka jingedai ha pedengki arliang mamla kan long ka jingera pan kenti weki kamhashwa ha ka jingelang pat kila pathai khubor ka Murmu kala penpau ba ka jinge kren kala long ka basai so bat ru ka ban wanra ai ka jinge trelang ha pedeng jong kini ki arli ki ri U Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi ne kasngi ula ong ba ka India kalala ban wanra e ka jing kala ka sinchar khadar bat kumjo ban ai ka jing shakri ling ba ki ko technology ula ong ba ling ba ka technology kala long ka jing mentoy na ka benta ki pat ba bat ru ban wanra ka jing klan ha ka ri hi baro kwe U Modi ula ong ya ka ne ha ba pen pau ha ka Twitter ha lor ka ne ka benta ha lor ka jing ki ka technology ha ki ni khandai snem Ka sarkar jilla kasngi palai kalaong ba ka jingpang African swine fever lala ban te lakam bat baro ki lala ban khanglat na ka jing sapriang ya kini lala ban te lakam namar ka rapid action team ba ki doktor katnat veterinary kla shimkhia ban yada na ka jing sapriang ka jingpang laong menteri katnat animal husbandry and veterinary uba ALHEC kila don ka tu ka ni ki jakka ki blasakta henry ha ka por ka balingkot lala ban ai ka jing yada Shu ula ong ba katanat kam shim la pen mi kanu ko hukum ban khang ha ka ban ba mi ka dos niang hinrei ki pat ba ken hapan shim ki la jingada khnang ba ka te ga jing pang swine flu kan om sapriang Then I've already immediately with his letter endorsed to the secretary to examine and see what kind the possibility we can take it forward. He thingi ong bai pulwe na mabampat khang te bandi ga sneng ni masih ya ka sia thum khang tikin mla bandi ki bapang ki dia bitangi itu di badang tai dong kya kataru it is sent only after the verification of the veterinary doctor of that particular area. You have to see the health condition of the livestock. Ka basa di dok kha hayo dok lasdang bat kinja akasi tho ding hadien bagi nong die kala haban let phaino hadien baka sarkar jilla kala pen mi ka hukum ba kimla ban penya yo lani ban die ki dok kha blawan ra na shabar jilla hadu khat san sngi hadien bala test ye shibun ki nong muna jo ki dok kha ki bla pen don kam da ka dawai formalin ka ba bo ke jingma ka ba kraw ya ka kwat ka kya jong ki pat ba Habai keren bagi la patai khubor uba si wan kar ula pentip shabaro ki pat ba nong song snong ba ya minta shipor on hapan khang swai ki dukan bat kin om pat la bandi ye ki dokha la ban kedo ba ka deputy commissioner jong ka East Khasi Hills district ha ka jing penpana kala ong bakat kum ki kai phot na pedeng ki sau photeli ki nong muna bla da ban test lai photeli ki nong muna la lab ba ki long positive halor ka jing pendon kam ya ka formalin
From the department also, we also got some input that formalin has been detected in the fishes that are coming from Assam, but it has been found that not in all from all parts of the Assam, but in some parts. So that's why it's a regular procedure also. These fishes that are coming from outside will be sampled. So generally the procedure is that whichever is coming, on a regular procedure also they do this random sampling of the fishes. But whenever we get this kind of credible inputs or some kind of news, then this kind of will be more stringent and more vigilant. This is mandatorily will sample the fishes which are coming from outside and will ensure that all of them are safe to consume. Kashlem Trekam Jogga District Mission Coordinator West Giant Hills Ringkat ke Tre Lang Bat State Project Office Samagra Shiksha Semam Bat ka 93.5 Red FM. Klapan long ya ka road show halor ka Jan Bhagri Dare ha HK Singh Memorial Secondary School ha kasngi pale. Ya ka ni ka road show lapan long nakabentaban pensyai patba halor ka Foundation Literacy and Numeracy G20 bat kani pun Bharat halor ka phang padeng ensuring foundation literacy and numeracy. Hakani ka jingya lang las dang da ka jingya iban halor kani pun Bharat pledge ya ka bala puli ki khna jong ka school HK Singh haringkat ka jingya lang bat ki bor penyat ka district mission coordinator Samagra Shiksha Abhiyan. Ka state pedagogy SSA ikong MW Lindra haba ajeng kren ha ka jingya lang kalapan pa halor ka jingdan kambat ka thong jong ka Jan Bhagri Dare. Kayeng dorbar Thawan jong ka jila Meghalaya kala syak penkup buram ha ketenat Parliamentary Affairs na kabenta ka jing stat jong ka ban pentrai kam ka National Evidence Application. Kayeng dorbar Thawan Meghalaya kalong ko way na ki kendai tili kayeng dorbar Thawan ha kari blala ban pentrai kam ka Evidence Application. Menteri Kena ka Parliamentary Affairs Arjun Ram Meghwal ula aya ka khusnam shayin dorbar Thawan Meghalaya ka National Workshop halor ka Neva kabla long ha Convention Hall jong Ashok Hotel anong ba Delhi. Lapadang burom yak ni ka khusnam da uba adap board lang Marwen uba de computer programmer but nodal officer ka Neva jong ka yung dorbar Thawan ka Meghalaya. Kajeng pembiang ki jaka pentuj ki jaka keleng ke pentor kra lang kerdeng bat nong mensong ki ju syak tak man lau snam habadon kajeng shle hakaba mentau snam ru kini ki jaka kimlat satya nakadaw kajeng jur ulapa ubla thera ka nong ba ne ka step kladon kajeng shle ka bla syak tak ki than lang kerdeng nong mensong ka badon hajan ka BW International School ka bala pentot ru ya ka yeng bat ka le ka wan jong ki kali bat ki pat ba. Mendapat ngin pe ke jenglong jaman ke subineng shalong ke jengshit ke long arpulai point r degree Celsius ke jengkriat ke long khat khandai point sau degree Celsius ke jeng ngam kau hau ke long khandai puprana ke shispa men sa khandai pun riona ke shispa janmet ke jeng hap slap ke long shipau millimeter ke lap don ke jeng hap slap ke malumala ha ke pabot ke jaka shoban poi shob ko jong thup khbor pe byang se sien ke mat bakongsan Kami binyak ke Presiden Keri ke Dupadi Murmu padu Presiden ke Serbia Alexander Vučić ke jeng dai lok kapedeng kini ki ari. Wanra ke India ke jeng kala ke sinsyar kadar pat kumjo kan ajeng syakri lingba ki bot technology ong Menteri Rang Badu Keri Narendra Modi. Lala bantek lakam bat khanglat ke jeng sapriang ke jeng pang African swine fever ong Menteri Ketenat Animal Husbandry and Veterinary uba ALHEC. Bat kenja ke basa dok kha na balik paino kinong dia heding ke jeplen na bala penmi dak sorkar jela. Perlo dah kitu ki kubor la poisa buku jang tu kubor jang mata ke janbin hadup ini champion but pila shay ke singi kublai pi paro